Kajing ai bat kajing et ba kajong blay u Jesus Christ shapi hagni ka step. Ya kajing pusan na gaktien kajong blay. Ginya pulia na ka shitish kinong rom kalnong ka kat ar kat kot ka balay. Ka kentien ka baong namar nga ong dagata kajing ai ya ka bala ay hanga. Ya way pa way balong ha padeng jong pi. Banom nyaw kam ko yala de na lor ka ba ka de u ban nyaw. Henry ban nyaw adkar yala de kat kumba u blay la sam ya ka jing thau ka jinget ha way pa way. Kani ka long ka jing pen kan mau na ka tien ka jong blay. Ha ka ba Apostle Paul da ka jing sngoret. Ula krening ni ka kentien leng ba ka jing pen slek ka jong ban sembo khoy. Bar kini ki kentien ki long ka tien ka jong blay. Om tang shaki banget ha kita ki por ki ba Apostle Paul ukren. Andre ka long ru shanga bat shapi ha ki singi. Ha ka ba Apostle Paul ukren ni kentien da ka ba pen kan mau. Ba baro na pedeng jongi. Nyimde ban nyo kham ko re la de. Lani ban sngo sarong, lani ban sngo kraw, lani ban sngo la, ban don ya kata ka jing sngo halor. Yela de palat ban ikiwe. Nambar kani ka yalam syakal linti ka babakla. Bat hang ni i bagaktin ka jong blay ka hikay ni kumno bangin yo ya ka jingmot, jing perkat ka baday, ha ka baday bat ka jing tray ka kam ka jong blay. Namar baro ang idan la ka jong ka jing la. Bat kata ka jing la ru ka de ka bawan na ublay. Bat kumbang iya per ha ka dur, kumtaru iya per ha ka jing la. Don ki ba don iya ka jing la ban ruay, don pat ki bala ban yalap, don ki bala ban yaslok, don ki bala khamla ban duay, bat kumta teter. Henry, ngidon kam ban don pat ya ka jingmot ka ba sngoret. Kajingmot ya ke bangin sngow halor palat yala de. Bangin sngow thu tangkat ke ba ublay ula ay hangi. Bangin don kajing bishni, kajing pihoin, shaki way. Dan ringin don ke mensim ke ba snngowret. Kajingmot jong kajing shakri ya ublay kat bakum kajing penla. Kat kum kajing thau kajinget ke ba ublay hi ula ay hangi. Gilong ha ka way ka met ka jong ukres. Baro ki bela pediang Jesus Christ la penyeso ha ka ni ka met ka bagi khot ka met ukres lani ka balang. Patkum ka met ukres ila banlong kanu ka benta jong ka ni ka met. But ngidon kam ya ka bangin sngotu ila ka jong ka benta. Kumba ka met ngidon ni ka keti, ngidon ka kejat, ngidon la ka jong benta, ka benta ban pendap. Ya ka jing temu ha ka jing em. Kum taru ha ka met ka jong kres. Ngidon la ka jong ka jing ai, ba la ka jong ka jing la. Kaya ka ngidon kam kalong ka mensim bersngoret ban syakri. Namar ha ka way ka singi ngin hap ya ka ban yeng ha khamat jong blay. Ban yo pediang ya ka bainong jong ka jing tray, jong ka jing syakri. Ladangi syakri yo blay ringkat bat ka jing sarong. Ringkat bat ka jing pihoin, ringkat bat ka jing meng. Kalong ka bala, bangin yo ya ka jing penem, tang bangin du lopat, ya ka bainong baro, ka ba ublay la tingkai kerpang, na ka benta jeng kita, ki bala jet ki jongo. Ngangit skam ha ka di ka klip mat ka ba benta, leng ba ka ni ka jing pen kan mau. Dongin long ki ba sngoret, dongin long ki breu ki ba don ya ka jing mot, ka ba don ru hau Kris Jesu. Te doble ka jing sok unlong ringkat bat pi ha ka ni ka singi baru ka way. Baru wat num klet, ublay, u je pi, kumba pilong. Amen.